Ai Nagabinda Shrilda Linkoi Baran Hapdeng Jing Shitam Laispa Sapro. Laispa Sapro. One paraya Songo yau jisu nagabinda kaniga step baka balang karake yaga sngi burom jonga Maria kami jonga balang kamaria te suti kalonga kami jongi vai pai vai bangina ngai ti ke jingdumu jongi baro lembaga jingi silem jonga Maria te suti baka nang yalam yangi shaukun jonga ni buru baro ke jingdumu jonga ri India jingdumu jong baro ke kinna ki ba ap ya ki rusal ba pher Giduairu nagabinda ki ba pangi ba shitam ki ba karpadi ki jingduai nagabinda jaki. Ha kerting opa baru kon baru mensim bakui. Kajinga e jongo trai jongi u Jesu Christ bar kajingi jongo blai. Lem bar kajinga sulak jongo mensim bakui kindon rengka bat pi barra. Rengka bat pi ru. Tongin sange shipor. Banaiti ya bahara ke jinglong jangga pop hakti jangu jisu bangi puliru naka jimpule beningkom ba usumbai jangga kendai jangga Maria te suti uni right ya ka kli jangga bamen tanginang ahiti sashasin ya bahara ke jimlin basuniu ke jingtalat kaba penshoy yangi kaba penjinjar yangi kabayalam yang ishaka pop pau jisu unang yarap yang iban light luid na baro ki pop sausia ka donor kamen siam jongi halor baro ki jing dalot ki jing dona jongi kotrai jisu map yangi sai kud yangi dakas namba kardor jame nga pelam Hau blay bad unbor barro bad happy ko himen ko param bangalale pop shibun daki jim parkhan daki tin daki kham daki jingle klet daki jingle palat janga daki jingle palat janga daki jingle palat bakra e janga namar kata nakar padia kamaria bakui kabaya isa ka teisoti yaki angel bad kiri khui bad pi ko himen ko param Benduai nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bor baro inis sene yangi badendala map igi pop jongi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut
vai ngibu ya bara ke jing tumu jangi lembaga jinga side lem janga maria teisati bakan ya side naga binda jangi ivei pai vei naga binda ki inga sem jangi to ai ko blei ba isune ya ka jingeda jong jomme hapadeng ka jingtala jangi kramba mangi kibarake ya ka sneakin ma buram jonga kami bakui jongo bale ka kami jonga balang nginla da ka jingerap jonga jinge sidlem jonga ban ki joy na ki pop jangi da utrai jangi Jesus Christ kun jame uba imbat sensha ringkat badme haka jingelang kawai jongamen sim bakuid ublay junom la junom Kajing puli na kitab Genesis. Hadin bau Adam ula bam na uding utrai ublay ula khod u bad ula ong ha u. Ha ai medon ula ong ngali usngaw ya kajing sawa jongmi hakakper. Bat ngala syaptieng na marba ngala lingkuj. Kumta ngala buri yalade ula ong manu bayatu yami mamila lingkuj. Hatu mila bam na uding ubala ubanga la hukum yami bad bam. Ubri ula ong. Kakantai bamila ai bakandon bat nga kala ai hanga ya uso jong uta uding bat nga labam te utrai ublay ula ong hakata kantai e kani ka ba phala le te kantai pat kala ong ubsen ula syukurenga bat nga labam utrai ublay ula ong sahu ha ubsen namar bamila le yakani la tim yami palat yak jenri baro palat yak kimarat kimareng baro men sayat dakpo jongme bat men sabam da ukhendau baro silenter ka jing em jong me ngan buat ka jing syun ya preng jong me bat jong ka kentai ha preng usambai jong me bat usambai jong ka uni usayo bat yurot ya ka klik jong me bat men ap thap ya ka khongdong jat jong u ubreul ai kerteng ya la ka tengah ka em namarba kala long ka kemi jong ki ba em baro ka ktien jong utrai Isamo ya ulei no bar nyospa nyepua Yeah.
try undon reng kat bat pim. Ka jimpule na ka gospel bakuit kat kum ya anis. Kibayang hajan kadim pana ujisu kilalong ka kami jongu bat ka para jong ka kami jongu ka Maria ka tenga u Klopas bat ka Maria Magdalena. Haba ujisu layo ialah ka kami bat ia usenran uba uit ba uyang hajan jong ka ula ong hala ka kami. May hakami ukur jambi. Nangda ula ong sa hauta usenran. Hakami kakami jambi. Nadu kata kapor uta usenran ula yalam iyaka syaiing jongu. Ka gospel jong utrai ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ minda ka asngi kabalang karake ya ka sngi kinmau sngi burom jong Maria teisoti kum ka kami jong ka balang Maria teisoti kalonga kami jongka balang. But kane kalonga jingi kai kabardon jimmur shisha. Bangite Maria teisoti kalonga kami jongu mesaya. Lemba u angel uble ula pa ya ka kubor shaka. But ka jimpen bana angel ulong ka jimpan jimmur na ka Maria teisoti ka jingpan iya ka jingkoloi jongka banlong ka kami jongo mesaya but kalalong ka kinde badap da ka jingid uble kalalong ka kinde ka badap da ka jinga e jongo uble haba kalalong ka kinde ka badap da ka jinga e jongo uble but ka jingid uble kalala ban pidiang suk ya ka ta ka jingkot jong uble iya ka banlong ka kami jongo mesaya kami jongu Jesus Christ. Namar kala im barabor haka jingit u Christ, jingit u ble, jingit u mensiem bakwe. Kala don shisha ya ka jingri u ble, kala long ka kende kabadap da ka jinga e. Haba kala long kabadap da ka jinga e, ka shem suk ban pidiang ya ka jingkot jongo ble. Kane kalonga jingkot ya ka Maria teisoti. Jingkot balonga kami jongo balai. Ban ha kata ka jingkot balonga kami jongo mezaya. Kala kalelang bat ka jingit ya ka jing shashito. Ka jingit uble ka wan shangi rengkat bat ka jing terwa ban shashito. Ngimla bandon jingi doble klem ka jing shashito. Ladangi ong ngi id ya uble nangda ngi duwai ngi kwa ban lai luit na baro ki jing shitom te nginumla banlong kinombur jongu Chris. Ngimla banlong ki sinran jongu Chris. Nagadaga daw ka jingkot jonga Maria teisoti kanang janai shushu kanang shai shushu yaka yenda laka ya ujisu. Haba laka ya ujisu ka Maria teisoti kala yalam ya ukulung ujisu shaka temple. Bad haba u Simon ula yo ya ukulung. Ula ba ya ukulung bad ula ya tulupa. Ba kandung selud dak haka donur jampa ya ka white lamp janga jing sosi. Ublay udang penjanai iya ka jingkot jongu iya ka Maria teisoti lempa ka jimpen kan mau iya ka jingshitam ka jingsosi iya ka white lamp janga jingsosi ha ka jingem janga. Ublay udang penjanai iya ka Maria teisoti balong ka kami jong ujisu balong ka kami janga balang.
Bad men haba ka Maria te suti kalayosno yakata ka jingya tulupa jongo Simon kalas ngawuto kaya ka jingmut balong ka kami jongo balay. Kalas ngawuto kaya ka jingmut ban id ya ubalay. Ban id ya ubalay kabamut ban kongo ya ubalay kabamut ka benrap lang ya ka jing sosi ka benrap lang ya ka jing shitom ka benrap lang ya baro ka jing tinju bad ka jing penshoy. Bad kala pediang ya kata. Bad kala penjanai ya ka jingim jangga. Haba kala pediang ya ka jing shitom ya ki white lam jangga jing sosi ha ka donur jangga. Kala kelalong shisha ka kemi jong oblay. Ko himmen ko para ha ka jingim ka jongiru ngi barong yong ngi kwa ban id ya oblay. Ngi kwa ban id ya ujisu. Ngi kwa ban le ya ke kam jong oblay. Henry ngi klet bonsin habangi ong ngi id ya ubalay kadondo ringkat bad ke jingi dubalay ya ke jingshitam babun jai bonsin haba wan ke jingshitam haga jingim jongi ngi kenrandin ngi stang ban ong ngaladuai ban roy haga jingit ngaladuai bangakua ban shakri ubalay ngaladuai ngakua ban im ya ke jingim kabakoit Henry balemo kum kini ke jinge hakamaja. But ngistang banong imat uble yusngushu ya ke jing tuwai. Ngistang bandu jinggarmen. Henry ngim sautu ki jing shitam ki jing jinjar ki jing tinju kalong shibenda jong ka jingit uble. Kalam kini ke benda ngimla ban I toin ya uble. But kamari te suti kala sautu ya kani. Bad kadba ka mariete isuti kalayang hakijat jangga dim pana bakuit kalayo jimpen shai shushu hangalor kanege jimmut jangga jingkot badu jisu la peit yaka ujisu shimla peit naka pakidulan ujisu la peit yaka naka dim pana ha ka ba shashitom hadu kata kata bad ula peit yaka badula ayaka certificate yaka bad ula ong kokumi minda pilong kami kabajanai kam dasuk yapi ban yang hakijat jangga dim bana hakaba ukun udang pen krai bania Henry pela job ya kane ka jingji pela job ya kane ka jingkot minda nga kemen ban IT yapi syakabala nga kemen ban IT yapi omde tangga kami jonga marwe Henry ke kami jonga balang badhangda iyeng uwei usinran ya uba ujisu la id ula kam id ya u anis badomdon mano bala ban pidiang ya kamarie teisoti ban ya anis bakui namar ulong uba id ya ujisu hadu kata badu jisu ula snautu kikun jonga balang kilongi bayir jongo karis but ujisu ula pinkarpang yau yanis bakuid bala ong ngi baro ngi de banlong kumu yanis bakuid banlong ki sinran jongo omde shulong ki sinran kai omde banlong ki sinran teli henre ngi de banlong ki sinran badap daga jingid bad ula se yau kam karpang ula pinkarpang yau ban ong pe uni ulong kadakashin jangga balang minda nagabenda uni udon kam ya kami uyanis bakuit ulong ka balang ulong kadakashin jangga balang nagabenda jongi baro ke bai id ya ujisu ki kalalangi dakot jangga balang habangi kalalangi dakot jangga balang ujisu utarwa hangi ya kami kamaria te isoti kamde ka kami jongki beriu bam tre ban idia kabala naga da bon ki beriu ha kane ga juk wat ya ki kristan kim shim pidiang ya kamaria te isoti namar kim shim la don ka jingid hadu kata ujisu kim shim la don ka jingid hadu kata ya ublai naga da bon sin ki beriu ki kinyum ne ki kinno ne ki kran bain
ladang ilong ki kun bala shay yalam da ka bor jango bale da ka bor jango mensiam bakwit da ka bor jango jingidu Chris ngimla ban kinyum Henry lada mano kinyum persha ya kane ka jinglong kemi jango Maria teisoti kadena marba kimbat sautu ke jingidu bale kimbat yama jingidu bale lese kiong kinge Henry kim shimla id ya ki bayir jango bale kimla ban kinyum ki bayir jango Jesu kin kemen ban pediang ya ka Maria teisoti namar ka jingai ka bakrautam ka bau Jesu ula ai na ka dimpana kalong ka Maria teisoti ya ka balang de na ka taga dao ka balang ro kalas ngotu ba ya ka ne ka jingtarwa bat ka balang kalas tang ban ong ka Maria teisoti kalong ka kami jang ka balang namar ka balang ka bamut mga badmapi kidakot jang ka balang de mangi baro Henry ngilong tangi dekot Henry ka balang ka basisya ka de ka met jongo Chris ngilong ki dekot met Henry manoba pinpura ya ka ne ka dekot met bade ujisu haba ujisu ula terwa ya ka Maria teisoti shau yanis bakuoit ujisu ula perlong biang ula perlong sasasin ya ka Maria teisoti kum ka kemi jongu badula penbana na ka dembana kane ka kende kalong ka kemi jonga omde tang na marba kala ka yanga Henry na marba kala yi toin ya ubale bade kala yai senran iya ka jingshitom baro bad kala kit ya ka jingshitom jangka balang kala kit ya ka jingshitom ka bau Jesu la kit mindau Jesu om kane ka kelalang ru ka kemi ka dekot met janga ya ka met bamayan janga ka bala shashitom ha ka dempana bad baro mangi ngiru ngialong kawe bad kane ka met bamayan jongu Chris bad uyanis bakuit ulong ka dakashin ubayang nakabenta jongi namar ha ka por ujisu terwa ya ka Maria teisoti manga banmapi ngimdon Henry nakabenta jongiru uyanis bakuit ula pediang ya ka Maria teisoti ha ka jingim jong nakabenta jongi baro uyanis bakuit he is the representative of all Christians Tina kata kadao ko himen ko para ngideben sautu syai kadar habangi ong ka Maria kalong ka kemi jonga balang ka Maria teisoti kalong ka kemi jongi kamde kane ka jingkran start jongno Henry kane kalong ka jingkran start jongu Jesu unompenim umesaya ladau Jesu ula ong ka Maria kalong ka kemi jonga balang ngi kibriu ngimdon bor banya tainia halor kata Henry ngide ban syukongu bakum uyanis bakuid ban pediang ya ka Maria teisoti badi alam ya ka shaying jongi katshaba ka Maria teisoti kawan kata ki ingasem kan kerlalong ka ying kabadap da ka jinga kabadap da ka jingkerku kadap da ka jing tiang jongka jinglong jongka Maria teisoti kane kalong ka jingid kaba shisha kabangide ban dondru kumu ya anis bakuid ban ngeit ya ujisu buna pedang jongi ngi tom ban ngeit haba ujisu pat utarwa ya ka Maria teisoti hangi ngis kran start don pun ki brio ki kran start ha kane ga por ban kentai ya ka Maria teisoti haba u mesaya ujisu na lor ka dempana kala terwa kala aiti ya kana ga binda jongi ngi ong ngim kwa ka Maria teisoti ngi kwa ujisu Henry ngim kwa Maria teisoti kane kalong ka sang kane kalong ka pop namar ladangi kran persha ya ka Maria teisoti ladangi kendait ya ka Maria teisoti ya ka ba ujisu u aiti na ga binda jongi kalong ka pop persha ya ka saindur jongu Jesu na ka taga daw ni deban kamburom hakinga sem jongi omde tang upanai mei Henry mangas ni pide banton ka jingi de ka palat ya ka Maria teisoti but pide banton ka jingri bale ya ka Maria teisoti
bat pide ben tuai ya ka rosary man kasni ha ka jingim jompi ha ki inga sem jompi kanamba ki inga sem jompi kan kerlalong sweet home kumno pelaban perlong ya ki inga sem jompi sweet home badai lemba ka maria te soti kalong kabatiang ban pindiang ya ka jinge jongi baro habangi sitom habangi jingjinjar ka jingdon janga maria te soti kan penkala ya kata ka jinglong baro sya ka jingtiang ba ka inga sem jongi kan kerlalong sweet home tongin duwai ha ka ne ka eucharist bakuit nagabenta ka ne ka jinga bangiru ngin ngeskem ya ka bau jisu ong bangiru ngin pediang ya ka maria te soti ka ying jongi ba ka inga sem jongi kan kerlalong sweet home jisu be it karku kardo yangi pen slek yangi pen kantang yangi ba mangiru ngin burom iya ka kemi beneng jame kum ka kemi jongi bangin long shisha kikur batiang dap daga jingit yame enyaro ya utrai Jesu Christ thongin pla ya ka jingit ka jongi ngangit au ble pa badan bor baro unang tao ka beneng ba ka kendo but how Jesu Christ kun pamarwe jongu utrai jongi yau bela puna min sim kuit yau bela kana ka Maria te soti yau bela shale ben po Pontius Pilatus la sanar pana yabu la yap la tep yabu la khiash ki bayab akasni ka balai la mi pan ki bayab ula kiyo shabane ushang shakamon ublay upa badon bor baro nang daw man pan ban bishari ki bayim bat ki bayab nang yed how min sim bakuit ha ka balang Catholic bakuit ha ka jinya sulo ki rikuit Haka jingmap ikipop, haka jingmi pat kado, haka jingim bam jikut. Amen. Toya duai ko himen ko para ba ka jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba pediang hun ha ublay upa ba don bor ba ro kadba kin mau burom ya ka kemi ukun jame kum ka kemi jonga balang ngi karpat ko trai ba ka jingterwa jong ka nega jingkinia kanla da ka jimpahu jonga jinga e jame ban pen boy yangi sha ka jing chanai kum ka jingterwa bam chikut hame da u Chris utrai jangim amen. Utrai undan rengkad bat pim token tiu yala ki donod tongin aingu ya utrai ublay jangim dashisha kalong ka bashong hok bat ka bade kadaiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokenrad koppa bakoit koblay badon bor bat bam jikut
Bad ban yaro ban kerku bad ban pendon buram ya ka kerteng jame ka kane kasngi buram jangga Maria te soti ka kemi jangga balang kadba kaba da ka jingka serngio jangga mensiem bakuin kalapun ya ukun balaka marway jame bad klem da duno ya ka buram jangga jinglong soti kalaka nagabenda ka perte ya ka jingshai bam jikut utrai jangiu Jesu Christ lemba jangu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki demmani but ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng but ki bor ki beneng but ki sarapim bala kerku ki amane rengkat da ka jingkamen ngi karpad ba ki sur jangiru kinyaso ba ka jangki kadba ngi penbana da ka jingero bas ngi wre por ka bakin tantam tongin duwai bangin yat lilang badu Chris kamen siam jongi bat kamen siam jongu Jesu ka tonu jongi bat ka tonu jongu Jesu ka met jongi bat ka met jongu Jesu bat ka jing snow jongi ka jim parkha jongi baro bat ka jim parkha bat ka jing snow jongu Chris bangin dang kawe badu Chris lempa ka jing wan hiar jongu men siam ba kui ha kanega por kanamba ngin salong ki kun bashisha jongu Chris Dashisha melong bakuit kotai katame jonga jinkuit barom namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kine ki jing tarwa jongi da kabapa ya omen sim jame kum ka umje halo jonki bakin karlalong yangi kamet barkas nam jongo trai jongi u Jesu Christ Hakapor baladino yavu, but dala ka mons ngubha, ula pediang ya ka jingsha shitom, but ula shim ya upu, but da ka ba aingu yame, ula kedia yavu, but ula ai halagi senran u om. To shim but to bam na kane pi baro, namar kane kalong ka medjanga, ya ka bayanaiti, naga venta jumpim. Hakaju keru kamendala laya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka halake senran u om to shim batto dina kane pi barro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut ya ka bayan penmi naga benda jambi bad naga benda ki babun naga benda ka jingmap yaki pop to le yakane ban kan mau yangam Jesu bait pen kuit yangi dakas nam bakardor jame pen kuit yak men siam hadim pen kuit pen kait pen kia yaki bapangi bashito yada yangi nau bamen kajing maya jong kajing e
namar kata ngi ki ba pin menda ya ka jingya bad ka jimi pa jongu ngi tarwa hame ko tra ya upo jonga jingim bad ya ka kuri jonga jim penim ngi da aing u aidem namar melanyu yangi ki ba bit ben yang hakama jame bad ben shakriya me da ka bas ngi verit ngi karpad ya me bangi ki ba yo binda hakamet bad ga snam ukris ngin long ki ba la pinyate likave da umen siem bakoi Token mau ko traya ka balang jame kabala priyang hasatala ka partay but to penjanaya ka haga jingin rengkat badu Francis upapa koi jangi wilbert marwe no bishop jangi but baro ki lingdo but kiriniam token mau lemro ki himen ki para shinrang but kinte ki bala yotia da ka bakarmen ya ga jimmi pa but ya baro ki bala klat no haga jingis ne jame to pediang ki shaga jing shai ka kama jame to isne yangi baro ngi karpad yame Barangkat bat kamaria teis odi bakoi ka kame jongo balai ujaso bakodo kurim janga ki apostol bakoi u Francis de Sales bakoi bat baru ki rikoi ki bala pen sabai me pateng la pateng ngilong ki babit menyo bin dalem haga jingim bam jikut bat bangini ro bat pendon boram yame da ukun jame u Jesu Christ dawu lembadu badhavu Kanlo hame ublay upa badan bor. Haga jingelom kave jungamin si mbakui. Baro ka burom bat ka jingero. Junom la junom. Amen. Ko himen ko parato ngin duwai kumbau ji sulahi kaya ngin nakapinda ki jingtumu baro ba ngirungin long ki kun bashisha jungu Chris lempa ka Maria teisoti. Duwai nakapinda ki kna badon bab ya Jerusalem baper Giduai na kabinda ki bawadi ki kam ki jam. Giduai na kabinda ki bapang ki bashitam. Giduai na kabinda ka ri India banginyo ki nong sinchar ki ba id ya ka ri. Kopa jongim ba habening kalong ka bakui ka kapteng jome. Kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kin daw kuma habening. To ay yang iminda ka jimbam jongi ka bahala kasni. Batam map yang ikrengkang jongi. Kumbangi rungi map ya ka bales niyo yangi. But with the lamb yangi shaga jimpen shoy, and ray the polite yangi nagabasiniu. Top light yangi karpart ko try nagajing siniu barro, hagajing spoon jamme, toy jing suk jing sign hagis ngi jungi, kanamba daga jingarap ka jingis ne jamme, gilite barabon aka pop, but ninyo jingadan nagajing jinjar barro, kadbang idang up kemelindi aga jingermen bakuit, but ka jingwan pa jungunom penim jungi, u Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ, may ubala ong haki apostol jame, ka jingsuk ngayi happy, ka jingsuk janga nga ay happy. Wat paid iki pop jangi, Henry yaga jinge janga balang jame, bad haga jingsborn jame, tong ay haka yaga jingsuk, bad ka jingateli kawe katkum ka mon jame, mame uba im, bad uba sensha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utray kandon, barabor rengkat bat pim, dap taga jingi du Kristo ini aing markelia. Hakumi, ukon lambro jango bale. Hakumi ubakit na ka pop jango parte. Sukito ke bala korsha ka jingawai jango ukon lambrot. Kamet bargas nam jango Chris kan rianga shaka jingim pam jango.
kun jame Pamela ai hangi ya ka kumi beneng jame hangi iwe pai iwe balang ka kumi jangi jisu bayin ya ram yang iban ye sharhem yame le maga jimpdiang yame ya ka met jame ai bangin kalalong shisha ka met bamayan jame le maga jing don jame haga jingim jangi jisu irung ilong ki kurn jame bad irung ilong shipara bad me jisu karko kardo yangi pen slay yangi pen gandang yangi balai lod yangi na mara ka jimpang na ka jing shitam karko kardo ke jing dumo jangi bara yada sumar yangi jisu wait karko kardo yangi bapangi bashitam ki baduai rangkat bani hakane ki ukenish bakoi jisu karko yaki kadba ki tia pang hai ki hospital kadba ki don haying menang pen kalai ne ka met ko par jangi menda ko maria te suti le jingo yaki bara halong ka kami jong ka balang ka bor jame jisu karko bad bin gandang hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 di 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 hallelujah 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 to nginia duai enda la pelong yangi kinongyo binda haga jing sius pa bam jikut ngi karphat kotrai bamangi ki bakin mau buram ya ka kami jongukun jame ngin snow kraw hak jimpura ka jinga e jame bar ngin yo mat ya ka jingai roy jang kam jimpenim da ukris utrai jangim utrai undon reng khat bat phi blay badon bor baron karko yapi uppa barukon baro men sim bakoit ya lesuk ban pen bana ya ka kubor babha jang utrai da ka jingim ka jampi Aspa Rikwa. En ni roi het raai Jesus Christus.